Kani kadai ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Kershan ki bor ya dari ya baro kinong sumari kinong pang kibalayo ya kajing pang COVID-19 hakari. La penjari korpiu tang hakapor men miet ha East Khasi Hills District na do menta kasngi. Bat kiu kajing dan kinong pang COVID-19 ha Tripura syaka khat saungod. Ki khubor ki babnya. Kibor ya dari bakanthop ya kisipai rengkau duriau bat sipai ling swing henen kasni kila penlong ya ki program penher ling swing bat jing penhap sentio ki jaka sumanong pang hakalengkari ban penpau ya kajing snow buram bat jing penslur ya baru kinong sumari kinong pang ki bala syakta ha kajing pang COVID-19 kini ki program ki long ru ban penslur ya kinong pang ban yelek persya ya kani kajing pang ha kabere bakane hanong ba Delhi ki nong ni khmat jong kita ki lai tali ki bor ya dari ki la penlong ya kajing lek bu sentiu ha ka jaka pensa jing kin mau National Police Memorial kum ka dak jong kajing buram ya baro ki pulet ki bala IT met bat mensiam ban ya le persya ya kajing pang COVID-19 ka bala sapriang ha ka lengkari urang ba sipai ba khle du jong ki bor ya dari u General Bipin Rawat ula ong ba kajing penlong ya kini ki program ba pher da ki lai tali ki bor ya dari kalang ban pen pau ya kajing sngongu ya baro ki riuslur ki bali le persya ya kajing pang COVID-19 ka jilla Meghalaya kalas no aktilang bat ki sipai kari India hinin kasi ban pendon buram bat pen pau ya kajing sngongu sya baro kinong sumari kinong pang COVID-19 ha ki hospital ki bala trai sitom mit labat sni ha kajing ya khon persya ya kani ka khlam Katnat ka koi ka khya kala penlong ya kani kajing pendan buram ha Civil Hospital Shillong ha ka ba umentri rang ba kondrat sangma bat umentri kani katnat uba AL hek kile don rengkat umentri rang ba ka jalla ula penpau ya kajing snongu ka ba khrau ya ki doctor ki nurse bat ki waide ki nong trai hospital jong ka jalla khamtam e ya ki to ki bala len lade ha ka ban sumari ki nong pang ki bala shakta ha kajing pang COVID-19 ki sipai liang soin kari ki dapen hak sentio da ka helikopter ha Civil Hospital ka badang penlong ya kani ka program pendan buram kum kadak ban pen I ya kajing snongu ba kajing ai mensiam ya ki to ki bala IT met bat mensiam sya kani kajing ya khon persya ya o COVID-19 ka Deputy Commissioner jong ka District East Khasi Hills kalapan bena bala penjari ya ka curfew menmiet na do ka Sautarik ha do ka khatway tarik mentau benai Bat kapur curfew kan long nado ka hanya baje janmiet hado kapur henry baje minstep. Ki ban light na kani ka curfew ki long ki bor pahara ki nong trai hospital ki pharmacy ki nong pilip ding ki nong trai ka MEECL NIPCO Power Grid Food But Civil Supply FCI PWD Shillong Municipal Board Post Office Petrol Pump ki dukan balayo jingbet ban play bat ki nong trai sarkar ki badan duty. Hakawai pat kaliang watla la penjung surya ka curfew hakapor minsi lakhang ya kini ki kam harum lakhang ya ka jingyai nakawai ka district syakawai pat lani nakawai ka jilla syakawai pat lakhang ya ka jingplie ki yauhe lani ki yau delang lakhang ban plie ya ki hall cinema ki mall ki gym ki sports complex ki jakalet jingi ki park bat ki wei de ki jakalet kai Lakhang ban plie ki hotel be ki jaka bam ki jaka hapsnyo ki dukan de jan de juti dukan su jan ki dukan de tiar bat ki wei de light no tang ki dukan de marbam ki belayo jingbet ban plie lakhang ban plie ki yeng mane ki school ki college ki training center bat lakhang ye ki kali private bat ki kali kamai banya ha Shillong light no tang ki kali sarkar belayo jingbet Ya kajingnya ki kali private lakhang ru habaro ki block jong ka East Khasi Hills kat ba kajingnya ki kali kamai kan long kat kum kajing pribna bala penmi ha kashi tarik menta ubnai kajing plie ki dukan de marbam balayo jingbet kan ya bet kum balabu la kentu ki briu baro ban phong ye ki jingda khmut bat shintur habaya shabar bat habakidami ki jaka tray bat ban ambia pathar lakhang ye ki to ki ban rup san snam shaneng ya kito ki badani ki jingpang bala slam ki kenthai ki ba armet bat ki khanga rit ki ba pro ship house nam karta ban ni shabar na phlau insha ya ki ban ni tang la don kam ban le shaki hospital kani ka dai ko All India Radio Shillong ko ba walam shafi ya ka khubor Hagzi ko ni ka COVID-19 ka sarkar India ka lashimi ko bon kila banyada na jin sa priang ka ni ka jingpang bat ka wai ni kita ka dai Nagabaya ki cylinder LPG ke bedai banyak jingmentoy lembaga Pradhan Mantri Ujwala Yojana. Kani kan trekam nagbantau ubnaya yong hadu ubnay jiliw arajar arpo.
Katkum gani kajing yarap ya kador ne RSP jong selenda on pabage ki bank account juga bedai hok bani ajung mentoy. Kenang begini oban seo hakapor bapen poy gaga sayem. On pa ke SMS ke mobile phone pante balpan poy ke pisar. Laban bog ke LPG den khatsan sni balayo ke LPG beningkong balapan poy hayem. Ang gitu ke balapan dab ke jingbuk beningkong kini yo selenda baar batu balai. Naga benta ke jingklip apanya ya keren bat ki distributor jong pi. La penik nak bentar ke jumentoi upai da ke Indian Oil Corporation Limited. Kani gadai ke All India Radio Shillong, nginya beteng biang bat ki hubor. Ha Tripura khat armut ki sipai BSF kilayo ya kajing pang COVID-19 henen kasngi. Kumta haduk mentar ki brio ki badan ya kani kajing pang ha kani kajela kalalong khat saungut. Lalap ba armut ki wepat ki sipai BSF kilayo ya kani kajing pang ha kasngi sat jan baladap. Ha ka bayadai bat kani Menteri Rang ba Biplab Kumar Dev ula kentui ki pat ba ban om sngo tieng nis ir bat ula ong ba kajing ya persya ya kani ka khlam kan yai beteng tat haduk bangin dala ban yo ya ki dawai yadam. Ula kenturu ya ki tu ki basakut syabar jela ban om ke ban wan pai shala jela bat ban syong ban sa shua ha ki jaka bakidan. Menteri Katnat Puli Putih ke Jela Meghalaya uba lakmen rembui ula ong bakatnat trekam jong kan sia kan dua kasni thok diang ban ban ya merjumut halol kumno ban penlong ya ka examen na ka benta ki saw tuli ki subject badangsa jong ka higher secondary school leaving certificate HSSLC. La ban penken mau bakatnat ka Puli Putih kala bu ban penlong ya kan ka examen na do ka artho tarik mentau benai. Habaya keren bat kinong pathai khubor ubak rembui ula ong baka sarkar kan hak ban ya pek biang ki kam haka biadai baka jing penlong ya ka examen na ka benta kini ki saw subject ki badangsa. Haka jo kapor ule thu ru ba haka biadai baka jing pliu biang ya ki school kan sarkar India kala dap penmi ya ka jing pendana ba baro ki school ki college bat ki wei de ki jaka pule ki deban khang hado ka khat nyau tarik mentau benai. Ule thu ru baka sarkar Meghalaya kala dap ban pen khre ya ka plan haka biadai baka jing pliu ya ki school haka jela. Ka sarkar Assam kala play ya uput berkijela ka than sha tela mi like no ka Sikkim khnang bansha ya kibrio ki bala sakut shaki wei ki jela ka than sha tela mi ban ya limba jongka habaki le phai no shala ki jela kum ka jing fikir labo ikipulet ba kibrio ki ban examen ki to ki bawan rong chapo ka ni ka jela hagi khaput. Menteri ka kwai ka khya ka jela Assam Himanta Biswa Sarma ula ong bakito ki bawan rong chapo ka jela Assam na ki wei ki jela ka than sha tela mi kin om dan kami ki pas tang bakan dan ka jing examen ki haki khaput. Haka wei pat kalian ka sarkar Assam kala khang ya ka jing ya ki brio na do hnriu baji janit hadu ka hnriu baji minstap habaro ka wei ka jela na do menta kasni like no ya ki to ki batrai ki hospital ki pulet ki nong penek ding ki national light ki clinic ai dawai ki brio ba ki clinic ba sumari ki mrat. Unong ai khubor ka All India Radio ule thu balasha ban pli ki dukan red na do hadu san baji janit bat lasha ru ki taxi ba ki auto rickshaw ban yai tang ba kin ket tang arngut ki passenger. Kajing dan jong ki bayo ya kajing pang COVID-19 hakari kala kiyo sha ka live khandai hajar khandai spa aphakongut katkom ka khubor na katna ka kwai ka khya la thu ba hadu menta dan shifo hajar rus pa live ku arngut ki bala kwai na kani ka jingpang bat lai no na ki hospital kat ba shi hajar live pa iwe ngot ki la khlat no kumta ki to ki badang dan ya kani ka jingpang habaro ka we ka ri kilong at ku hajar saw kon rungut bat katung ila poy ka bakut jang ka hubor ka balawan chapina ka All India Radio Shillong sa shipor ka taha ka puar travel jing ni so baka Delhi station na ka benta ka hubor ka tin hindi ka bangut pat ka hubor ka tin pareng ha ka puar prashiteng kani ka dai ka All India Radio Shillong.